Kalau ke ba sukmen ya ka ban yo ban kren ya ka tin ke jong trai ken mangakwa ban kren ha ni ka por ke mantai chapang ka dor chapang ke ini orang chapang ka dor namar bun sen kum ki breu ngim itho ya ka dor jong la de ban ngim tep u ei bangi ngilong ban ngim tep ru ya ka dor ke jong trai dei namar kata ka tin ke jong trai kong wat ki si para ki jong trai ki klem sham la pdiang ya utrai ken namar bale kisngo ba hoi udai ubanung kong na kisipara handre kintre ya kaban pediang yu jisu bodeu misaya ken hadin jong ka jingmi pat kaktin ke jong trai ka ong kita kipara ki jong jisu ki wan pat sa ka jinget pan ngi puliro ya ka stiu jacob bat ka stiu juda ken bal lada ngim su tho ya ka dor ka jong nganong ye pi babun sin nganong ye pi ka jingem jong kanumpoi shei ro dei nama kata habu jisu wan sanganiga slak hendo arajar snem manswa haman ka jing alap ka jongu ka don bet ka jing pani kendo ya ki breu ken ukwa ba ki breu kin itho ya ka jing shishau e ba ki kilong namar ukwa ban lambyang ya ka e ka ba ublei ula panlong ya ki na ka kitab Jenesis ken ba ublei ula thau ya ki ha ka jing lasrim ka dur ka jong u hi ken ba kin so tho ba ki dei ki e ken bat kin so tho ba kumno ba ka burom ka jong blei kala tap ha ka jing jong utadam bat kumjur ya ka im gen hakta men bakin don hak per eden gen bakim don kam ya krono ka jan bakin pong namar balai ka buram ka jong try ka tap ya ki gen hare ka klip mat ba ka pop ka besut hak jing jong ki kalalong lung khot gen bat habaki kalalong lung khot nong ye pi ki persang ya ka bakin so hi dalade ya ta ka jan ba ka bible ka ong kile shim ya ta ka sla ya ka ban ya da ya ka ta jing lung khot ka jong ki henry kim tip ba ka sla kat ba ka por ka dang yat kata kadang terkong gen bat kata ka bamut ka jing trei ke jongki kalong ka baleno ya kata ka jing da dei kata u blei dala de hiu ayaki ya ka jan kup sne ka tin ka jong trai ka ong gen bat fin de pet na ka tin ka jong trai ha ka si ha bang kran sa pang dor nganong yepi ngine pet kindiat sa pang jong trai ken ba utrai ka tin ka jong trai ka ong lada pi pet bat nga lem na ka tin ka jong trai na ka gospel ka jong Matthias ka lenong ka baar kanai ka por bu jisu wan paino na ka ri Egypt hadin bu Herod ula yap ken kaktin ka jong trai kong angel jong blay ula pa ho Joseph ha ka ri Egypt but ong yo Joseph ba unlet pai biang no shakari Israel ken but kaktin ka jong trai kong begini ki wan pai shakani ka jaka ngini pet ye kata na ka gospel jong Matthias nong ka ba ar de khot ka ba ar polai haba ula poiru ula shongdu haka shnong balakot ke Nazaret bakumta on pendep ya kata bala ong dau nong itu lupa bo on kot ya unong Nazaret ya kaktin ke jong trai gong habo angel jong blay wan haka jing pos ne yu Joseph habo wan pai u kamlet manlik sa no biang sa Bethlehem lani sa Jerusalem hanre upoi shakani ke shnong ka bakot ke Nazaret cái cái này cái nông Nazareth cái đào bộ poi ban song nama kaktin cái jong trai kong cái đào ba poi ban song hak cái nông nama la da bia tholupa ya kata hak testament cái berim ba kaktin cái jong trai kong bon khot yo Jesus unong Nazareth cái này cái nông kalong cái bakum no ngini pet nama don way na kisran cái jong Jesus ubatai sapang cái nông Nazareth cái balong kumno tu ngini pet bat nga na cái gospel jong Yohanes kalong cái banung kong But Nathaniel Ukraine gani ka banta sa pangani ka sinong Nazareth. Ladon hangta nganong yepi u Philip uba la Shem yo Nathaniel. But u Philip ula ong yo Nathaniel ngila Shem yo ta uba Moses haka hukum but kinong itulupa kila tho sa pang jong yo Jesus ken u konu Joseph uba na Nazareth. Hang ni u Philip ulet lamar ula yo mat yaladi ka jingkerku. Kwa ba unbu tang haladi ya kata jinggerku ulalet ban ong yau Nathaniel manong ko Nathaniel ngala Shem yau ta ba Moses ula thoken ne ula Shem yau ta Messiah ken baru batai ba ne Messiah uwan ne baru wong ne Messiah de ko nu Joseph ubadei na pot Nazareth ban habala ong na pot Nazareth Nathaniel uong kum ne ka de khot ka ba sau pun reu Nathaniel de ula ong ha u kala ke ru kababha ban long na Nazareth ubo ya kani ka jingli
Orang hatu don ke babha ke bajumi napo Nazaret. Kebamot kini ke Shillong Nazaret, kamdai ke Shillong ke babha. Ke Shillong ke ba hapadeng ngalabanong ye fi hapo Israel, kadai ke Shillong ke ba potam. Ke Shillong ke ba iben tam bat barok kitip ya kata. Bat kitip ro bakanam dan kenono ke babha bakan mi napo Nazaret ken. Ngakwa bangin yet ye la dia. Yo ngiru ngilong kum Nazaret na. Yo ke jingim jong iru kalong kum Nazaret na. Ya ka ba kibriyo kiyong mana ke jingim jongi. Om Shem ke babha. Haba kibriyo ki kren yang apa dia pi. Kim kren ya ke babha ki kren bet ya ke basnio. Ki sotanat ya ke ban kren ya ke basnio. Kumbala don ngasuai nuksa ha kene ke por. Ke ba menta ngadong ye pi. Namar bonsen kibriyo ki jumilien bahaya kene. Ladon hang ta laingot ki pastor ki balai lek. Ya ke ban tong dok ha. Bat haba kilai lek ya ke ban tong dok ha kilai syong ha ka lieng bat kilai poi ha ka ta kapung. Kilai don ha pedeng jong ta kapung bat ki tong dok ha bat wei ne ki pastor wang. Tong ini apply ya ki pop jongi. Imo tang yo kum ki pastor ki don ya kita ki pop ya ki bangim ya thu ya ki tong ini apply bangin ya dwai nam tai wei. Bat hang ta. Uban nengkong u pastor ulong. Dwai lem nam ta jonga. Ngadang melin hi ban thok tim. Ngasai buri wut ya la dia. Ngasai let ban thok ya ka tim. Dwai lem bangan lat na kane ka thok tim kan. La let pat au ba ar to pastor wong. Dwai lem na ka ban ta jawa. Belai. Ukli tau wei ba pa dia thok belai. Wong ngadon ni kane ka jing melin. Ngaju sultanat ban pek ya ka dur. Jong ki kentai. Hapok ki mobile. Ada. Tawai pat ulah syong. But kita arngon kilaya pla ya ka pop jongki. But ki up uta ubalai u pastor un pla. Uni u pastor ubalai u syong kop. Ki up u syong kop. Lap san minit mong ye. Hadin san minit ki keli bro arngon. Ya tu kai ke jing duna. Padu ong. Was ngoi ai. Ko ki para pastor hang ni. Nama ngadon kene ke wei ke jing belian. Ban ya tu kana lorni. Bat hang ta kita ki argot ki pastor kila syong kop namar balai kajik duna jo de pastor kadai ba dia thu khana lori kwa barong ya fi teng nganong fi teng ngila kam ya la ji ki ke yo ngidon ni ke jing duna ngamtep hang ni ka por ba pet ba fi ba badan lang ni ngamtep ki jing duna ayu ngidon ada tangga wai ngatep bu jisu wan syong hat pon Nazaret bat Nathaniel luong na pon Nazaret kam don ke ka babha ka bi gen. Ya don bala ong ya piru kam don ke ka babha ka mi na pi. Bunsin ki breu ki sultanat ban ya thu khana lorni japang jong pi namar ki yo I ya kata. Ki pet ya kriam ga bet ke jong pi, ki pet ya ke yeng ke sem ke jong pi. Ki pet ya pi nadong shadong bat ki sultanat ban ya thu khana teng pi sngoba wat na kata lenti ban ya fi sngo ngam kwa ban ya chu namar balai ki breu ki ya pet ban thu khana lorni. Bat ke Nazaret hakato ka por bagay ka ka shnong bakibriyo ki sultanat banithu khana bagay ka shnong ka basneo kidon ki jaka hang ne hapo ka jala ka jongiro haba de thu khana sha phang kita ki jaka am babon sen kibriyo ki basa hakato ka jaka kimde kibriyo babha la shu batai be si sen badong ngasa hangta kinum batai nganong yefi kita kibriyo lang pisa hangta kila ya thu khana nganum shemi ki kerteng ki shnong Ada kidon kita kisnong bagi kum ki breu nganong ye pi ngila nyobet ke bapok nang ta. Ada kaktin ke jauh try kong mau try ulawan ban syong hak ta kisnong. Kene kisnong Nazaret kene kisnong ke bapok tam. Bar nganong ye pi kene kisnong ru ke bapediang nganong ye pi ya kinong wei. Namaru Joseph uwan pai ne na Egypt. Bar haba uwan pai no Egypt nganget undon karakter certificate. Undon ye ya kabanai. Berkani ke Shillong Nazaret kapriang baik. Baru Jisu nganong ye pi ulah he ulah san ha kata ke Shillong. Hari kaktin ke jong blai ke kran ro syapang ne ke Shillong bagong. Bau Jisu ke kamba ba umla ban le. Kadai ha ke Shillong Nazaret hi. Namar ki breu jo ke Shillong Nazaret ki hadu kata-kata bakim ngai ken yo Jisu. Ngantep ha ne ke por ke kran ye no. Yo piru pilong kum jo ne. Pila yo sngo syapang Jisu man ke por. Hari pimdon ya ke jingat ken. Pim kloy ban pediang yu pi arta tien tip Jisu ula neam nakwa ban ai man sim ya pi hangani kasi ka Bible ka ong klam ka jinget ngimla ban perso bhayo blai
Larang iwan haka jinget pinio ya ka buram ke jong trai ken. Dai nama kata haduk mentang ida duai ngiyong Jisu uban Nazaret. Namar don bor ya kata nganong ifi yo piru pidon ya kata kecing arta tin hanrei ngenget hangani kesengi. Kandon kecing kalah kecing em jong pi. Namar teng ngimtep ya ka dor. Kalau ngila ban long ki ba syak kentat ya. Nganong ifi la ban long kumalong Joseph. Kaktin ke jong trai ka ong Joseph ula syadeno haka arpos bai rupa. Hakita ki nong Ismail. But ki nong Ismail ki de ki Nongkhryiem. But ayo Joseph habala dero ngano viswa jong kata ka Bible kong arsin ula don ya ka jing posnio. Ne ngala banong yefi ula yo ya kata ka jing pen pau no blay ya ka ai ka ba ulong. Hari uklampoi perkhat ba kalenti ka long kumta. Namar kata ka ba ula posnio uya tho ya ki henman ber kini ki henman ka penlong ya ki ya ka bandom susu ya u. Ba ka tin ka jong try kong. Habau Joseph uwan wat ya ki. Tin ka jong try ong ki henmen ki dino ya uman. Kalong kumjur ng akwa banong fi ko ki henmen para ho try. U Jisu an wat yang ngi. Teng ngi de kalano ya Jisu. Ngi kloy ya ka ban len ya Jisu. Ban bangin len ya ki paralong. Ngi kloy nganong pi ban tok ya try ban batok ya ki brio. Namar baleng ngim kwa ya Jisu. Barang nganong fi hakmat jo kita ki henmen ki jong u. Nganong ya fi ulong uba isi tam. Ngamtep yo ki ong une uba balan, une uba potsni kum ta ter ka tin ki jong trai ka ong Shapang Joseph. Paru Joseph la de ban song diao ngamtep hagani ka por piru pi syakren. Ni ini bebunya tan ini balong kum ta, ini balong kum ta. Haranga kwa banong fi ka ka bo try ula bo api. U try wangangan pendap. Stis ki nong korin nong ban kong dekat ba kandai kong blay ulong ubala ban syania gen. Panganong ye fi kini ki henman kimtep ya ka dor ka jong Joseph. Ya don hagani ka jakayo. Ki wei kim tip ya ka dor ka jong pi handai try utip ya ka dor ka jong pi. Utrai utip ya ka dor ka tin ka jong try ka ong na ka sam tis pa life kundai kum juru na ki kitab Jeremiah ka ong. Po blay ulai thu yang ngi haba pat chem la sain dor yang ngi ha ka po jong ka kime. Na do ka sngi ka ban nungkong ha ka po jong ka kime u blay ula tip yang ngi. Bat ka ong susu bola pan kentang yang ngi. Dai nama kata usaitan uyale be ya kita ki balapan kentang gen. Namar utip ba unyo ban penjot ya kata ke balapan kentang gen. Balada kata ke kentang kayo ya ke jingjot ki bahadin barok kin long ki jingjot sudah. Dai namar kata Nebuchadnezzar haba wan nganong ye pi manring menau nganong ye fi ya ki Juda nganong fi u penjot ya ke temple. But ushimlot ya kita kitiar ki ba kentang hapo ke temple. But ka Bible ka ong hangta uthe da ka wan nganong ye fi ba undi. Ba ka Bible ka ong kitab Daniel hadu ka ba jingthok kami ka kenrok ken. Namar belai ulong hakadur jong ubaman. Bakwa ban penjot ya ke ke bala kentang. Kan mau ha usaitan ukwa ban penjot. Kan dai namar kata haktin ke jong trai ka ong hak per eden nganong ye pi. Bau sen uwan ya ka ban penshoy ya ka brio. Bal habo penshoy ya ka brio namar utip. Baka brio ka dai ka bala kentang. Namar haktin ke jong trai ka ong ka brio ka bastat habarok ka tay ka yen. Bat ubaman usutho bakani ka brio ka dai ka bastat. Bat kani ka le ka nong ya rap dai namar kata uwan ya ka ban penjot. Om tang kata pindah pek ya ka nong Samaria. Aga gospel jong Jenesis fin shem ya ka. Pakani ka nong Samaria nganong ifi usaitan ukwa ban penjot ya ka, ukwa ban penkulmar ya ka, ukwa ba ya ka kanwat ya ka jingsuk haki tengah ki jong ka de kata kayo we are lai sao san. Hadu henrio kayo. Namar balai. Kadao ka de bo usaitan upan thame ya ka khamat jong ka. Hada ka kalamat ka shem yo Jisu ka Bible kong ka kalalong man ka jingger khu ya ka nong Samaria. Namar kalalit ya ka ban pala. Yo don ha ni ka jaka yo pim tip ya ka dor la de. Dai nama kata ni pi penjot ya la de. Pi penjot ya la de nganong yifi ha ka di ka bam. Pi penjot ya la de ha ki kam aurea ha ka kalai. Pi penjot ya la de ha ki aki bamlong sudah. Kadaf yo ngawat jing kemen hang ta hari kat ba pi nang ngop ha kata kadang wan rai ya ka jing tang. Kata kadang pensosi ya pi namar pi tip. Namar pimtip ya ka dor la de. Ngakwa ban itu ya ka dor ka jong pi. Kaktin ka jong trai ka ong ngilong kum kita ki sok apel lah kamat ka jong o. Ngilong koridor hadu kata ka Bible ka ong naka sam kanong ye fi ha ka ngiladang ye pet na ki sam kaktin ka jong trai ka ong susu kum ni naka nong ka bapra ka dekot ka basan na ba mela penlong ya utang kindiat kampo ban yo blay bat mela penpong pasngat ya udah ka burom bat ka jing penan burom. Ka Bible ka ong ublay ula penlong yang ngi ki brio kampo kindiat ken ha uhi
Bat tang kata udah pendap yang ni dah ke buram bat ke jing pendan buram. Lada habau tau nganong fi ke Bible kong habau Lucifer nganong ye pig ban bau dang don bat utrai ke Bible kong hawat kata ke jain pong ke jongu ke dap dah ke buram. Hari ke Bible kong susu hang ni yo breu le ula pendap tang na ke buram hari dah ke jing pendan buram. Dan arti lagi kentian hang ni kong ba kong yo dah ke buram bat ke jing pendan buram. But hang ni ke por ke bamenta ngakwa banong ye pi. Ba pin sung tho ye ke dor. Bo try wong ngakwa ban pendap ye pi. Dah ke buram dei ta ke gospel jeng Yohanes ka ong. Ta da fi penon buram yang ngan penon nam ye pi. Na ba da ngi su tho bangi dei ki e nganong ye pi. Hang ta nganong ye pi. Ngin su tho ba hang ni ke perthengi ki wan. Man sha nganong ye pi. Ha ke jing pen shoi. Han rai ban be yu nong pen shoi. Các tin ke jong try kong habau Jesus hadin jong ke jing pen baptist nganong ye fi ula lek se ri klau sau posingi bat ha ta ka sau posingi nganong ye fi hadin ka ta sau posingi ka wan ke jing pen choi ha u bol soi tan wan man pen choi bodu wong belai vite u soi tan u daud ba u ni shisha u dai ni em u nong penem ka dau belai wong la dau de u belai don kam man sha jing it sau posingi la dau de u belai u khon jong belai u don kam ban sha jing it Sabu sengi. Kata ada ke jingkeli ke bahau ke don geng. Wang belayu ni udon kaman sya jinget. Hadu sabu sengi. Dai nama kata habo wan hau uda ong. Kum ni kaktin ke jong trai ke ong hak khot ke balai nong ke basau gospel jong Matius ke ong. Ti haba utau nong pen syai ula wan hau uda ong. Lada melong ukon ublay. Nama udau hang ne udai udai nem dai ukon ublay. Wala da dai ukon ublay belai u habanya kum ni. Namar u perkhat namar ula don nganong ye fi hakata ke hima ke jong belai utep u belai u dai we utep ye ke buram ke jong belai baduang lada shisha u ni dai kun jong belai u habaniat ni dai nama kata habu jisu wan sya ke perthai nganong ye fi ngong fi u e no ye ke buram ke jong wan kumu beriu mengabat mapi dai kata ulai bansa hakata ke shnong nganong ye fi kata ke shnong ke bam idan buram usai tanu kulmar. Wong ne udai bakum no namar balai. Uwan na po Nasaret. Udai bakum no dai namar takaktin ke jong trai kong bo wong. Lada me dai ukon jong balai. Kan ma baju hi yang apa dia piru. Kawan kum ta. Kabu jingli atau balai eat ya pi. Kata jingli. Kum ya pau balai la ban eat. Kum ya me balai la ban eat. Me di buai tang lang do mestap do me balai eat ya me. Kan fi teng habang yo sko kum ta ngi sko ba mla ban. Man pediang ye ke jing it ke jong blai ban ngi klet no ye ka dor dei nama kata ngi sngong ka dor jong ke dei ha ka kiat ne ha ka khalai ne ha kita ki e jong ka perthai ban ngi song in jot ngin yap hang ta ha ngi su thu ye ka dor la ngi su thu ye ka dor ka nong ye pi ngin yat ka tin ke jong trai ka ong bo blai la thau ye ngi ha ka testament thamai ka ong la palong ye ngi ban ngin long ki si mat killing dor but hanre hang ni nganong ye pi na mar bo saitan su thu yu jisu but ngakwa banong ye pi saitan hadu man ta yang ai ye pi su thu su thu ya ke jing trai ke jong blai namaru blai ujit ya kita ki batalot jong ka perthai ka Bible ka ong na ka sti ki Nongkhryiem ka nong ka ban kong khot ba khap phra namar ka ta ka tin ka ba shapang ka ding phna ka long shisha ha kita ki ba jot no ka jing bi hanre hangi ki bala yo like em ka long ka bor blai namar la tho ngan pen do no ya ka jing start jong ki ba start ba ya ka jing shampang jong ki ba shampang ngan kan tat no hang no ba start hang no unong tho hang no ubas kunya sa nya jong ka perthai hato blai syam lapan bit ya ka jing start jong ka perthai namar baha ka jing start ublai kata ka perthai dala ka jing start kam syam la itho ya ublai ula ibet da ka jing bit jong ka jing lap ban pen em ya kita ki bangai na kwa banong ifi pina pule shushu ter kong ublai ula jit ya ki babit ban pen le ran ya ki basta kaba snolongo nganong ye pi hang ni namar balai usaitan uperkhat bai ban pendon kam tang ya ki bastat handai trai upendon kam ya ki babi kum kanong Samaria kita ki wei ki brio pina pulih apa ka Bible ujit de nama ta ka por bu ujit sanran u khlem lek nganong ye pi banwat na ki Parsi na ki nong hikai na ki nong tho handai uwat na kita ki riu pai ba namar balai jisu te ba wei balak ha na ka perthai udam dor amen Hina kan mahau. Wei pe wei nangi. Ki bala kha hak ne ka pertangi don dor. Tingi ong lang bat nga bat pi ba pet ro. Ong lang bat nga ngadon ka dor. Hina kan mau ya kata ka dor ka jong pi. Baru saitan em
unwan attack unwan yale hak ta dor ke jong pi kum bau attack yu jisu barong lada me dei namar wong udah lengok nganong ye pi mo wong kum no kat ukun jong blai un sa jinget pila ban nget bagi sim gi sat tangan kalau ka bae sim mo un sat tangan namar ri itu jing bang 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 la hi pi teng mo kidon ki beri ki ong ngali sat jinget hari ki sat jinget dan dukan kalau ka bae ong sat jinget angta namar kidon ki jing semaki babang padahal kan yang jaka kan orang yang dia nama kata Jisu le saya seri cloud kari kenja padahal tahu syaitan wan lada medai baru wong proof yang ngan orang syaitan upan proof la fidei nem dei kisah kri jang blai maka Bible ka batai hang ne nama fina kan mau wong yu Paul ngai thu yu Jisu ngai thu me medai we kan mau syaitan pan proof we ya pila ban kam le dei Khristan syaitan nong proof yang fidei Khristan kum no pi proof fidei Khristan pi be ya u gen Amen. Lada pim pat la be ya ka ba mon. Tu yet ba ya la de ka tau pol ong la fi don ne ma ka jingai. La don ma yok suai pi pet kala man wow. Bek suai. Ya la mi ni shano. Pi lawat man sa jaka pi lai bukti. Pi kin ria man ya ka ti ka jong pi ban pet na kata ka jaka. Kata pi la ban kam la de Khristan yo pim tep ya ka dor jong jing Khristan. Ka Bible ka batai namar balai fitem. La fi pule na gospel Lukas kanong ga ba shipau. Pida pulih hang tu. Kita nyopongot nganong ipi. Ya kiba kaktin ke jong trai ka ong. Ba ujisu lajit. Ya kiba kikin lek. Ya kiba kinyalap. Kaktin ke jong trai ka ong. Kini kila lek kini nyopongot. Hang nong ba sipo gospel Lukas. Ba kini nyopongot kidai mano. Haba kilawan pai ka Bible ka ong. Tu wat kemen. Namar kimen sim ki pendam. Ong kata ka di ka berita maka hima jong ong trai. Hari tu kemen namar lagi kerteng jong pila tho. Bamut ki banget ki bakum no ki hni pen kan mau sai ka kerteng ke jong ki bala tho a kitab jong jingem ba kata ro ka de jikili hatui ka kerteng jong pila tho na em wadam suhun tang baladon kerteng ha ka epic wadam suhun tang baladon kerteng anong pi ha ka snong nah kini ki jaka pidon ada ka jingkeli ka ba kraw ba pidon kerteng nem ha beneng ba suhun tang baladon kerteng ro ha ka balang nama ka balang gamla ban penem dei tang Jisu ba penem nama kadon ki balang le ka Bible ka bo Jisu da yang na jingkhang tiet ha kitab jik pat pau ong sha nga bang rong ngan yo khawai lem nama kidon bom sha ka Bible ka batai hang ni ala pipet ha de khot ka ba ar pwe ha ba kini ki lawan pai ka Bible ka ong Jisu ula shat kemen hau men sem ba khot ula yu hau ngai sai lengo ba ki bri o kim ju shat ha ba ki wan ka jeseng Jisu le yu khamong shat kemen ha ka men sem Kong shat kemen hau. Nama ulat dab dong mensim bakot ulah. Shat benar ba shat kata atas ben merem. David. Situ ya. Dia kata ki sherwa, habo mensim jong try. Habo mensim jong try wan to angin shat ba Jisu shat baleyu shat. Baru aingo yu pa, baru ong kumne. Ba mela bure yakini ki ai ru. Naki ba start, bat naki ba champang, bat mela penpau yaki. Haki. Kun Khulung di mano ngakwa ban pen i ya fi. Khulung di mano. Haba ka Bible ka khulung ka Bible hi ka batai. Khulung di mano. Ni pait ban nga nakasti Petros. Ba pin sun tho ki khulung di mano ha ka hima ka jong trai. Ka ong kum ni de khot ka ba ar sti ban kong Petros nong ka ba ar de khot ba ar. Kum ki khulung ban kha to pin kwa hir ya ka ba sngur ka dot ka ba dei umen sim. Khnang ba pinyo san daka shaka jing penem. Kini kinyo pongot ki dei mano ki khulung ki badang sukha ha ka hima jong trai ki le yu ha ki be ya ki sot dei nama kata Jisu shat keman nama balai uyo i ya ka buram ke jong balai hani abong khulung uong ya ki sapang ka jinget ke jong ki bakidang sudap kha dei kata ong kreniki ba ka kerteng jong ki bakaladon ha kitab jong jingem kin kemen ha kata namar kum ki khulung yo ki sarong no bala yo mo ki khulung teng teng ha ba kan jado fi dapai la fi pen the di e ki khulung ala fi don ki khon ki da sarong te kin pen ni ane bala yo namar bale ki so sarong la fi ai teng mujar tu fi mujar bas fotakar kin sarong kin pen i iti mujar bas fotakar namar bale ki don ni kata jinglong ki tieng bang ano fi mesim sarong ki la don lupa dang ret de kata Jisu ong ki kemen namar ba kerteng ki jong phi la tho hai ha kitab jong ka jingem Utrai upani thu ya ka dor jong ki. Baga kerteng jong pi galadon. Ha kitab jong ka jingem.
pi tip DM ya kata dor baka kerteng jong pi don kitab jong jingem namar soitan nam unan kili lada fi dei fi shisha u Khristan lada dei shisha pi la pediang yu jisu to le kamta fi te bele yu namar soitan nam utip ya kini ki lightly ke jing duna ho breu utip ya kata bar ka ai kata ngine pet ya kata ka deng ngine phai bat nga na ka Stephen kong yo anes nong ka ba ar de khot ka ba khan riu ko ong ne na ba baro ka ba ha kata ka perthai ka jing kwa brai jong ka do ka jing kwa brai jong ki khmat bar ka jing sarong thala Shapang ka jing em kam long na ukpa dan lain tli ka perthai ka ba nung kong hang ni ka ong na ba baro kata ha ka perthai ka jing kwa brai jong ka do ka don ge ka brai jong ka do usaitan usuthu ya kata brai jong ka do uang uan chu jisu padu kli yu na dei me khonu blai pen kala yu ne ma pen kala kpu da pen kala wong pen kala han rei ka tin ke jong trai ka ong ba trai ong baro breu em tang da namar wong bo breu em da ka tin maka bible gong ha menang kong ladon ka tin ba kata tin ladon bar blai ba kata tin lalong blai breu unum la ban em klam blai ngadong yifi nginom la ban em na kanika klam ka bala ja kanika snem ka bala dep unus na ajar po lend the day bo blai dan rakat bat ni amen kam dei ka jinga da na ki breu ka dei ka jinga da na utrai nganong yifi kam tam ka jala jungi le nganong fi ka baret ngila dei wan jot ada aingo ya ka jinga da ka jong blai bang anong yipi ha ka jala jong ngi mi so ba ki breu ki tiat khana dangi pej sekiwe ki jala ki ba hep kom UP Bihar ngi dei snai chi sha ban pej ba ki breu shang to ka jaka wat ka bam kim non ka to ko por ha re nya aingo ba ka jala jong ngi don ka jinga da ka jong trai bat ka ba ar ka ong hang to ka jing kwa brai jong ka khabat dei nama kata habala pen shoy jisu la yalam yu shalo man peni kini ke barok ngan ayame lada me mani yang kenapa hangi barok nganong yefi ngong fi ki breu jingi ki bet hadu kata-kata nganong yefi mentale ha ka perthai ban sim EMI nganong yefi ho ka don ka benta bangi ha ban sim ka ya la ka jong ha ka don ka benta ka bam isai so tapi yu igen ka sut ka san po hajar sim EMI ban siu ban phong tang si sin ya tho ban le bar siu ka ram jong kata ka sut kumba san snem ka sut ka larem han re ka EMI ka pat kot atau kam dei ka jing bit namar bale ngi kwa ban pen i ka jing sarong thala ngano fi teng ngi la klet bang ngi kala postar vi dei kata ngi kala postar jong Nike ngi kala postar jong Reebok kai bang ngi phong ngi pen i am kamau ngi kala long postar thik ngi kala long postar ngi klet bang ngim dei postar amen kan ma war sarong thala ya ka ai jong ka jing em jong pi ha ka khamat ka ba fi yo kata nganong ye fi ka yalam ye fi sa ka jing riam man yo jisu la ong te bat ong no ong manino yanga la ong de jisu manino yanga baru jisu ong mani tan yo blai anong ni fi ka perthai namar bale usaitan utip ta baki breu ki kwa e kata ka balai hang tu ko ong bat chapang ke jingem bat barok fitip ngi kwa ban long ki ba ka jingem jongi ki ba biang lot de kata ong yu jisu penok ya la de ong penok ya la de menum yap ka tin ka jong blai la ong hang ni la pen choice non na ka tin ka jong blai sam khan dai pu wei haru jisu kham bit nganong ni fi tang ba ki breu ki wan ra ka wei ka de khot wan num bit no ha ka ta ka de khot ken u jisu kham ngop namar bale usu tho ya la ka jong ka jingem ka long ka ba koridor so tho ya la ka jong ka jingem nganong ni fi ka long ka ba kum no ala fi su tho ya ka ta ka dor nganong ni fi pen tep dei na kata soitan wan pen chai namar bale fi tep u kwa ba fi no mi tho ya la de fi tep kombo ong ya ka breu ada pabam pelong kom ki blai namar jing shisha ki la dei lupa ki blai da ha pereden namar ki marat ki pen kongo mo ka buram jong trai ka tap hanrei fitep usaitan upen thame ya ki bat ki ngop ngo vila da ngamat ma phingem su tho ya ka dor ka kamba kanuman jia ka jingem jongi kumba kan nasret nganong ye fi ka do no ya ka kamba namar ka jing bam nget jong ki babun sila da ngamat ma phingem su tho ya ka dor nganong ye fi ngi do no ya ka e ka bo trai ulabu ha ka jing em jong aba jong pi ngi bakla no nganong fi teng ha bangi poi cha ka pule nganong ye fi ngi dang dap tang khat phra kat khandai snem nganong ye fi ha bangi yu i te ki parlok ki la dang samla nganong ye fi ha ba pi yat marwe pi sha pen rem ha ki pi ru pi ong lang ngarong ngadong kaman yo samla ha la trai ong to ri khoi ri kandong ila de ha la fi ngong yo samla nganong fi jaka fin dap ye ka graduate pi la dap sondon ye ka graduate jong ka jing em jong pi na ma pi la yo khon no kata ka de ka bamatam namar baleng ni klam su thu ya ka dor
ngayu i babun ki bastat nganong ye phi ha ka jala jongi kim dei ki babe ki bastat han kim poi shata namar bele ha badon bakran ngi simpelat ya ka jingkran ke jong ki ha po jongi bat ngi kongo no ya ka jingkran jong ki briu kan mau ki briu ki bakran ki di ki briu bam dan kam ki briu bala da ki don hala ka jong ka kam kim dan por ya ka ban kran ta dei nama ta ba kita ki kran among kini ki di ki briu bam dan kam wanum dom ya ki duai nam ta joki bakin kala ka bamot kin kala ka bamot yu jisu babon gi abishni haru jisu umpat let ban yale kala ya ki namar belai usutho ya ka dor pat kan mau ba wat ki parasi ki wan manong yu jisu mele ya kini ki ke baro da ka bor yu la kli yu jisu baru jisu fi kwa ban tebe ka bor shabangan batai ya fi ngaro don ka wi ka jingkeli badu ong u yones ka jing pan baptis yones ka dei na ublei ne na ubreo pat kini ke le ong ladangi ong dei na ublei u jisu nong beli fimle ada yang day no brio barok kinyo yo Yohanes kumunang itu lupa nama udah rombal lindo tekim sono nganong ifi nama udah kun sakaria nama kadjisha ka lain gede bandai mau handai nama ba tre ban shem ya kata ulek ban phong no phong shui ti jan jong ki eu nama haka kmat ke jong trai udai yang shau dei mau handai mau tre ki jit da ki wei handai mau dei nama kata ki buram ya ubat la da ulong kumba ulong so du nama ki buram yu kumnong itu lupa bat hang ni kyong ngim te bo jisu ngarong am yetho nganong ye fi wat ji yetho ya ka dor jong fi ho saitan pim dan kam man pen i syak prathai ba philong ba kumno hane to tep yala de simet philong ba kumno la fi tep yala de simet nganong ye fi de ki nganong finum yam ba fi thia ham men mer ken la ki breu ki kran ben ye fi finong aingo na ma ki kurku yang na ma ba ki kran ben yu jisu ka tau jisu dang le ki kamba ba pin sung thu ya kata ka dor nganong ye fi yo Joseph habala deno haga arpos bai rupa nganong fi kaktin ke jong trai kong la deru yo daki henmen nganong ye fi kaktin ke jong trai u jisu nganong ye fi haga por bala deno yo la de dau ta u ba it jong u kaktin ke jong trai kong nagi sam u ta ba julet lang sa ka jing sakri kong la deno judas yo haga dor ka balai pos bai han klamong te om tang kata kita ki barok nganong ye fi we la deno ba kita ki khatwe ngot kim dan bat ki eno yo ba marway nganong yepi ha ka por ba let ban dwai nganong yepi ka tin ka jong trai ka ong ha bo dwai ong ki phimla ban dwai ban nga sipor ki sanran ki jong u kim tla ban dwai ban u sipor kim la ban dwai bang nganong yepi kani barabor nganong yepi kawan ra bang nganong yepi kini ki sanran nganong yepi ki jangai ha bo jisu don kame ka long tik u Joseph ha u Joseph nganong yepi ha bo poi nganong yepi ha ko ri Egypt ulala ban le kat bomon namar balai dan syuk haga ri la jong ula sha de ko mumra u sha thiet nganong ye pi haga yeng jong putipar habala la thiet do putipar ye ula dan bat ula le ya ke ke babhata me kawan ke jing pen shoy ho ba ka tengah jong putipar ka kwa bandon ke jing dei ka jing kli gal mi hang ni bele yu ba ka ni ka tengah ka yu i tang yu Joseph atu dan mo de ki we pat ki syakuri haga yeng jong putipar ka daw bale fitep namar u saitan utep ye ka dor jong Joseph wala da pencot ya Joseph ke Egypt la jot. Fitep u Joseph urung ke momrao, hara jing sisa udai ke jing pendon borom ke jang play. Ya hakari Egypt. Mau fi teng fi skol di mlai ai hara try ong pindai ke dau jang jing ku. Pindai ke dau jang jing ku ba ka tin ke jang try kong. Haba Joseph urung anong ye pi, haba ka tengah jang Potifar anong ye pi. Kakwa bandon ke jinge day badu kakwa le ya nganong fi ngani ke ba tam yu khna samla bun sin nganong fi kum ki pastor selo bele yu ngi lakum hap lakum ngop ndai kum hap kum ngop ngam nget ya kata kadai tang ke jing telot jong ke jing nget jong pi la pi klan ya ke jing nget nganong ye pi pin pet na ka pop ken kumbo pet u Joseph namar ngile jeseng nganong fi ka jeseng ka subatai bai tang sapang ka jing it jong blai ka mahap yang ya fi it u blai to pin adkar ya la de kami kai ya kata ka tin ka jong trai ka ong bu Joseph uburi ya la de na ka tengah jong Potifar dai namar kata ka tin ka jong trai ka hadu ba dalawan u Potifar ukan buri ya la de hadu kata bawan ukan rak ngatrai ulamut ban ya thu ya ka jing sisa harai namar ba ka tengah jong Potifar kala de ong lupa kabakapen iru da kasabot ka suparap ukloi bansha banganget haba udan haga yeng bendi ka jing bendi kam dei ka jaka basuk nama ka yeng bendi barabor ka tin ka jong trai ka ong ka dei ka jaka badai biniat haba upol bor silas udan haga yeng bendi kiyo da ka jing bam da ka jing sempat kan
Joseph uyok ke jing sempat baru try ladon ke jikli ngale ayu ablay bakum ne ngayo ngale sniu ayu ngale pop ayu hanai ngah aingu yu try bu klam artatien but haba ka dei ka ya ka por jong blay ublay kan tiu yo u kan tiu yo nganong ye phi sha ka jinglong unong ya lam jong kata kari bat kari Egypt ka kalalong ka jingker khu ngana phi kampat jujia hakanong ka history ba nganong phi umrau ukalalong unong sansyar ada pi pej hakapor berim lai ci sen pi lalong merau kalong ke ba ba pin lait na jinglong merau namar pateng gede jinglong merau bet hari kani gede ke ba phala nganong phi blai udan ni kapor ngam tep hakani kapor pi ki badan hang ni ba pej yo kadon ke ko pelong merau yo de ke jing song si ke jing thang ke kiat ke khalai ngam tep ke hari try ngan palai lut yo phi ngan palai lut ko kon manga ka tin ke jong blai ka ong ba utrai upalai lut yau Joseph ta ka jinglong marau sha ka jinglong si em bat ngai de ju utrai man taru namar balai u Joseph u klam klet ya ka dor u klam klet ya ka dor sai ta lang mesti urawan met bat kli ke ka dor jong pi wei ba pi long ada pi dei kum ta te le kum ta wanum le namar ba ki briu ki ong wanum le ai pi hab ban song tho phim wan cha ne ka par thai ban pen i yano ya ka jing het ka jong pi wan cha ne ka par thai ban pen i ya la de hakmat ka jong blai ban yang tek bat u blai ban yang ha ka borom ka jong u namar ke ka ba u la thau ya pi su tho ba pi bat ya ta ka borom tin ka jong trai ko ha ba jisu la sha kan tai de namar ta isaya san pulai ko utep ya ka jing so si ka jong ni utep ya ka jing sha kan tai jong ni ngana phi ban sha kan tai ngam tep ha ne ka por ba pe yo phi la ju sha kan tai ho lok jong phi la sha kan tai ha ka lok phi la sha kan tai ha ki ba hi phi sha kan tai na ka kam nganong ye phi ha ne tang ka wei na kwa ban ai man sem ye phi kan ma bu jisu nam kan tai ye phi ba da phi yo yu jisu ang kita ki ba kan tai phi phin long ka laman ke jing ka khu ye ki namar nganong phi ki ka tin ka jong trai ka ong ba kini ki ba la kan tai yo Joseph ulong jing ka khu ye ki ta ki han man ki jong ha du nyau phong mut ki men sem nganong ye phi ulong jing ka khu ka tin ka jong trai ka ha bu jisu dan halon jang teng phana de ka ta usu thu ong ko pa balai mela yen ho yang namar usu thu ye ka jing sha kan tai han rai utep lamar jong ka jing sha kan tai nganong ye phi ula ban lum lang ye ki ba bon de tak tin jong trai ka la dangi penon borom ye un lum lang yang ngi ke la dangi ra ye ka kwa ban ai man sem ye phi ha ka ne ka por ka ban man ta to tep ye ka dor ka jong phi phim dei ki briu nganong ye phi tang ba dei briu ngam te pi kha ha ka yeng jong na man ngi teng ngi value ye la de ne ka ngi su thu ye la de lamba ka yeng ka ba kum no la kha yang ngi ada la kha yeng ruspa ngi par khala la kha yeng minister ngi par khat kum ta ada la kha kum ta am ta nganong ye phi kam le la da la kha ye phi hang no na mariu jisu la kha ha samrat ala nganong ye phi compare la da phi don ha ka no ka jaka ha da phi su thu ye ka dor jong la de trai wa ngan kan tiu ye phi nga ngan kan tiu ye phi ngangan kan tiu ya phi hare teng anong phi film su thu pat ya ka dor jong la de anong phi teng ya phi spini shabar kata company ya ka dor jing si shang anong ya phi na pe ya la phi shem ya ka kot si spa la da ka kot si spa la phi tar no ro em ka sa hi kot si spa berkadang ya dor hi na baki doni ya bathet wat ya ka pisa bala jot ro na ma kadon ka dor ba pin sung thu ya ka dor jong la de utrai wong ko khon to tip ya ka dor Wanam em kan ni jing em ka ba aurea PPP em ngas ngawak kan jam sing ngam ne por don ba pet ne ka por PM ka jing em ka ba aurea u blek kham thawe ka met jong PPP em aurea u la thawe ka ni met jong PPP pin don borom ya u ha ka ni ka met na ma ka met jong fi ka di ka temple ka jong u ngin su thu ya ka dor ban ha ba ngin su thu ya ka dor pin yo i ka jing em jong i ka kala ken u traim kur khu yang i la ma ne ka tien ha ka ni ka por ya don ba pet ha ka ni ka por ne ba don ha ni ka ja ka fi su thu ila de bon sin pi ong na bon sin na so ila dia bangam long ai na so ila dia badai tang kita ki brio ki ba syak rem ben ki ba syak nyo ben ki ba syak rem lot ha barot chaka hanu try wa ka jing rem ka pen i ba kan don ka jing job ka jing rem ka pen i ka don ka jing job namar kanong ye fi u Joshua ba do Caleb ha ba ki wan na kata ka jing sintiat ki la ya thu ya ka jing shisha hana kini ki shipong wat ki ong ngilong tang kom ki poit kanong fi umdei blai ba ong ki ong hi dala de la de tang ini ki ong ngilong tang kom ki poit yo don ha ne ka ka fi penram la de try ong pim dei ki poit pi dei ba kor dor rahmat jonga
Pidai wakodor. But fitep Joshua bat ukalap. Ki klam syam kanrandin ki ay upbait. Dahil nama kata tadi tang kini ki arngot ki balami na po Israel ki apoy siya ka rikanan. Kiladon ka failure. Handai kata ka failure kawan rai ki masa ka jing job. Ngamtip ka jing jom ki filayat. Na ka ay kata ka jing ka failure na ka ay ki jing do handai ngatip tang ka way. Kita ki jing do ki jing failure ki jong fi kin kalalong man ki mau jam. Ha ka jing jong fi bakan long ka jing kerko. Amen. Ngini yang ha ka ni ka por na ka jaga syong ka jong fi bapet ha ka ni ka por. Ala fi su tho ya la ka jong ka jing kuma meneng ala kren. Fi don ne kerteng jong fi ha kitab jong ka jing Ala fi su tho baka kamdon. Anong fi ubriu badon ni ka kerteng kitab jong jingem utip ya ka dor. Ala fi padon ha kani ka sengi pediang no yu trai. Anong trai nga pediang yeme. Ngani duai ha kani ka pafila ban penbut ya kani ka jing duai na din jong ha. Ong trai Jesu. Ngawan ha kani ka por. Ban pediang yeme. Maap yang trai. Pun sin ngam tip uai bangangalong. Hari ha kani ka sengi trai. Lamang kani ka ktien. Nga suthu uai bangangalong. Nga pediang yeme try. Kumunong penem. But try nga tip habang nga pediang yeme. Me pediang yang akum kun gen. But try nga wan hakani kapor. Haga kat ka jing snai ka jong me. Ai ka jing snai ka jong me kan dap biang halor jing yem jong ha. Nga pediang yeme try. Kumunong penem. Toy kerteng jong ha. Ha kitab jong ka jing yem. Ha kerteng Jisu nga duai. Amen. Nget kini ka jing duai. Mentapa pi duai. Try wai bor pi. Ba nget pi ya ka jing masut hu ya ka dor. Ala fi don kam ya ka jing selok fi don kam ki ke fila ban wan mani kan do yang ni. Ni fila ban pun ni nambah kan. Utrai kor khu yang ni. Ha ka ni ka por ka ba menta.